La de pis ngap ya ka khana jong leo nong ap kul ki umat kin tuit na ki khmat jong phi namar ka jing e ha ka liang ka pisa tengka shim lala ban wan ra yala ka jong ka kami sha ka Amerika ban pe ya ka live ya ka FIFA World Cup 2006 ka kerteng jong ne orang ap kul ka dei u Virginia empat uladon South Hills nem kerta la pe ia ka jele kai hapdeng ka Spain Persia ya ka buar de ha ka santrik te phila tip hadu katno une unong ap kul ulong ubat tepit tam une uno ap kul ude na kwe keri dulir ka barit ha Afrika ka ba kateng ka buar de une uno ap kul lapen im ya ka bol nyusin ha ka jele kai ka Spain Persia ya ka buar de bat une uno ap kul ula penlong ya ka jele kai ha ka draw ka tim ka ba he kum ka Spain kalasha pen kiwin haune u nong ap kul kum ta perlok haden ka jele kai une uno ap kul ula ong haga jia kren kat ba udang yam ba ngam shim lala ban wan ra ya ka kami jonga ban pe ya ka jele kai jonga live namar ka jing e ha ka liang ka pisa tengka ngam shim lala ban pen kre ya ka visa abayo sngaw ya kane kinong kershan u Virginia kila sngaw si hadu kata-kata haga jingkren interview u Virginia ula onga sngaw si shisha hadu kata-kata tang na ka daw mga kenmau ya ki grand parent jonga ki meit pai jonga namar ki de ki bala pensan penrengba yenga nadu badangrit hadu bangalasan menta ki laklap no na kata perthe nga kenmau shisha yaki kumta den u Virginia ula kedeu ha ka jingkren ba shim lala ban wanra yala ka kami ban pe ya ka live ya ka FIFA World Cup 2006 namar ka jing e a ka liang ka pisa tengka ka tanat rekam jong ka Amerika mardor kala ong ba kin shim ya ka jikit kli ka bapura ban wanra ya ka kami jong u ban pe ya ka jing la kai live ka jong ukun jong ka kumta perlok nang na shikmat ka kami jong u Virginia kan yo ban pe live ya ka ne ka jing la kai jong ukun jong ka kanu ka jing sngaw tanat habas ngap ya ka ne ka story jong ne orang up call ubat bitam jong kari ka buwarte